Hak ni kapor ka bementa. Ngakwa ban kali fi ka we ka jing kali ba kata kalong. Hatu kata ka berim ke jong pi. Lani kata ka pop ke jong pi ka bemenshwa. Kadang ktong ye pi haduk menta. Hatu kadang wan ban tendung ban tenra ye pi haduk menta. Pila kala ka mut pila syakri utrai. Henry kata ka berim ka yai pen kan mau bat ka yai pen kan mau. Ya kita ki bemenshwa ki jongka. Pin le kumno haba kata ka pop ka bemenshwa ka wan ban ktong ye pi haduk ni ka sngi ka bementa. Fin sngo kumno pin le amno banga sngo ka pen leng ai ka men sim ka jong pi pim nang yo thia yo dem ka pen wit ye ka jingmut ka jong pi ka pen arta tien ye pi ru. La ngan yo na em ya ka jingmap nau blay. Ta ding ta banga kwa ban kran ye pi ka ni ka sngi ka bementa. Lada kata ka pop ka barim kadang wan ban pen kan mau ye pi. Kan mau ba ka ni kam day nau blay. Ublay ju pen kan mau ya ka barim ka jong pi. Ublay ju wan ban pen kan mau ya kata ka bala let ka jong pi. Ba dia ke bemenshwa utrai kwa ban pen kan mau pat ye pi. Henry kata ka jing pen kan mau ka wan na ubaman namar ubaman ukwa ban pen kan mau ban pen rem ye pi. Ding tau nong kuma pi syakri kuma me syakri ma pa syakri ublay. Pam kan mau ya kata ka pala le menshwa. Pam kan mau ya kata ka ka pop ka pa pala le. Ile hok ile riu blay. Kata ka ni ka jing pen rem ka bawan naga sur ban naga ktien ka jong soitan upen kan mau ya kata ka barim ka jong pi upen kan mau ya kata ka bemenshwa ka jong pi ka ktien ka jong blay ka ong kumno halor kata ka ktien ju blay ka ong kumne Isaiah sapulai ka de khot kat pra ka ong wat kan mau shu ya kata ki menshwa lemni kata ka barim wat perkat wat kan mau shu ki menshwa lemni ya kata ka barim wat perkat shu wong utrai tading tau utrai ong habanga ngam kan mau shu pi don hok ayu ban kan mau balai bapin kan mau lada ngam kan mau syu. Tading ta kidun ki briu ki ba ngakran ye pi ka ni ka sngi ba ka kadang don kata ka gil hafi. Kadang don kata ka jing pen rem hafi. Kadang don kata ka jing penleng a hafi. Ha ka donut ka jong pi wat hadu ka ni ka sngi ka mementa. Pila pan map no blay ta ki pop ka jong pi henrei pidang artatien la blay la map ne umpat map ya kita ki pop ka jong pi. Tading ta kwa ban ong pi ka ni ka sngi. Kan mau ba utrai uba ihit ya pi. Utrai uba isne ya pi. Bat kani kalong karukam. Haba piwan shu utrai pimde ba piwan andala khoj, piwan shau tau ba khoj. Haba pimut ban sum, kamut ba pilej pen khoj chue la de sarung haga jingbom bat sa sum. Henry pirung ba haga jingbom pe pisum. Mde ba pipi pen khoj chue la de sa sum. Tading ta piwan shu utrai wan kum ba pipi long. Compare pi jaklia kat no compare pila le ka pop ka bakat no kat no compare pi long uba kum no one show try kum ba pi long but utrai un pen khot ya pi utrai un pen thma ya pi utrai un pen long ya pi kum ba ma u long ta ding ta la khot yu jisu u nong pen em ba pi wan un sat ya pi haba pi wan ha u un pen khot ya pi ba haba pi wan un pen ksan ya pi ba pi wan should try un penon buram ya ga jim ga jong pi tadeng ta ladon we breu ha ga bible ya ka ba usno bagata ka pop jong u ka kraw hado kata hado ba umla shu ban map wat yaladi ba ta ulang Judas ula shet kala yu try ula di yu Jesus Christ but haba ula dep di kum ta haba ula i bala kem yu Jesus but haba uyo i ba yu Jesus la sanar pna udah sengo babi haduk kata-kata ya kata jingle ke jong u. Udah sengo babi haduk kata-kata bo udah lipen pai no wat ya kata ki lai pokis bai rupa syakita ki bala ai u syakita ki rangba lengdo. Syakita ki temen besan. Ulipen pai no ya kata kepisa wong pelat no yu jisu. Henry kim la syu ban le ya kata. Bat kata ke jingle ke jong u ka mau la di yu jisu kam shim la pensuk ya ka mensim ke jong u wat la dau la le pen pai no wat ya kata kepisa kani kala penrami u hado kata-kata. Hado ba umla syu ban map ya ladi. But ula lej ban sdin pasi ya ladi. Ula lej ban sdin pasi ya ladi. But ula yap. Baga tin jublay ka ong ula hap nang tabat ke snir ka jang u kada mi no kada pat kata ke po kada mi kita ki snir. Ong ke tin ka jang ublay. Baga jingyap jang u ka long shisha ka jingyap ka besyirkai. Ka jingyap ka basngotrium hado kata-kata. Hoi ula penpai ya kata ka sebai rupa. Hoi ula lej ban penpai no ya kata ka ba u ula le
Ulalek dia Jisu ngam trek syuk ngalak-lak ke bamut. Henry don pat ia kata ka mensim ban maap ia la dia. Umut durbit bau Jisu la syuk ban maap yo. Jisu la syuk ban pediang yo. Badeng ta namar ba kan ke jing penrem kalaban yo. Kan ke jing penrem kalabat yo. Haduk ba la syuk ban maap ia la dia. Haduk ba unda lek ban stien pasi ia la dia. Ban ngai kan ke wai. La dau la lek ban pan maap yo Jisu. Ngai u Jisu kloi ban maap yo. La da pidon ya kum kata ke jing sngo kum ba pipila dia u try. Pi sngo pila syakrim menshua yo Jisu. Menta pat pila pai syaka perthai. Bat pi ong tip utrai udang pediang nom pediang syuk yang ah. Ngakwa banong ifi utrai pediang be api. La da pi kloi ban kala ke bamut. La da pi kloi ban kala ke mut utrai u pediang ya pi kum ba pi pilong. Wan utrai udang up ya pi. Udang up ya pi. Bon sin haga jinglong jingim jingi ngilong careless. Ngilong turmur haduk kata-kata. Baga Bible ki yathu yang ngiru. Baladon ken kata ka suka ka balajak no. Kasuka ka balajak no kadai namar ka jing turmur bakal ajak no. Bon sin ru ba pi haga jingim ke jong pi pila kum long turmur. Da dehing ta ba pila kum jak no ya kata ken ka jing dai ke jong pi no try. Ka kut no ke jing dai ba pila jak ru no try. Ba pi pimla syuk ban wan khamat jong try namar ke jing turmur ke jong pi. Rea kwa banong ifi bau try wat ya pi do ke ne ke sngi. Ba dei ma pi kata kasuka ken ka balajak. Bau try usyam ya pi ke ne ke sngi. Leng ba ke ne ke kubor, leng ba ke ne ka jingpen sngo ya ka gospel haga ne ka sngi ka mamenta. La pila turmur ke jim ke jong pi compare. Utrai wat ya pi baru try ukot baru pediang ya pi kumba pi pilong. Tadeng ta utrai u ya pi utrai un penon kambor ba biang ya pi sai sien compare ho u Samson ru ula pai dien no blai Henry ula pai biang show blai akata ka sngi shwa bo uniap ban nga aingo u blai babula dwai u blai ula isnai ula map u Samson bat ula pen kalem ken ya kata ka ying ba u blai ula pen chat body u sai sien ula pen kalem bat kata ka jingyap ka long ka ba kraw Kambun ban ya kata ula peniap haga por ka ba u dang em ya kita ginong shun ke jong nganget dala piwan pai biang show try sai sien ko ba pila syakri men sya kum tu mentale kambun sya u try un pen sle efi kambun sya un penon kam ya pi but kambun sya pila ban job ye ki men sim dala piwan biang show try u try un pen sle efi a double anointing un ai pi ya kata ka jing pen sle ka ba arsya ya ka ba un le ha ka jim ke jong pi ta ka da wat nom randin wat nom sngorem wat nom don ya ka ta ka mensim tip u blai u map shu yang a but u Petros kena ula paidin no try ula wan biang show Jesus Christ but u try ula penan kam yo Petros haduk kata ha ka jing yalap ka benen ko ga ju lai hajar ki mensim ki kala ka mut but pin Petrus ka lenong ka basaw ki kam ki apostle haduk san hajar ru ki lawan ban kala ka mut but u blai ula penan kam yo Petros haduk kata bat ula kat yu Petros ban long kin unong tong brio bula kat ya firu ba pin long kinong tong brio ba pin long ban tong iki brio na kata kapung kti ahor jong ni ka perthai kapung ban penyap no iki kapung ba kin long no kita ki ban ja no ba ki ban do no utrai khat ya pi ban tong iki men sim ki ba kodor syaki hima ka jong blai ban tong iki syaki jing penem ban tong iki kan show Jesus Christ hallelujah na duai nga dekar khu ya fi kan ka sngi wat ai kata ka barim ka jong fi kan penrem ya fi Wat ai kata ka ba menshua kan dung kan tenra ya fi. Wat ai kata ka ba menshua kan nang yai ktong ya fi. Lada u soitan open kan mau ya kata ka ba rim ka jong fi nga ju ong ikini pen kan mau no ya kata ka ban sawan ka jong u. Pen kan mau ya ka ban sawan ka jong soitan ba kata ka long ba ka thin ka jong blai ka ong. Bau blai un bread no yo soitan u ba syukor ka berthai yo merat klau bat yo ta ka unu tu lepa lam ler ha ka pung ka ding kata ka dei ka final destination ka jong umpaman ka final destination kan jong pi kam dei hadujok ka final destination ka jong pi ka dei ha beneng ya ka bau try la pen kre na ka benta jong pi hallelujah utral dep su spa nam ta ki pop ki jong pi utral dep su spa ya ka jing im ka jong pi bat ulet ben pen kre ka jaka na ka benta ka jong pi kam dei da ka jing la ka jong pi kam dei da ka jing le ka jong pi ka David tang da ka jing ai ka jong try ka bala pen im ya fi hallelujah bau try le bha ya fi bau try ule ya ka ba crowd ka jim ka jong pi ba pin sngo tho ya ka ne bau try u it ya pi ba pin wan pai pat ba pin long ubriu u ba light ken na ka ta ka jing pen rem baro ngin ya duai ka ne ka sngi ka ba menta hallelujah kan ma biang ya ka ne la soitan pen kan ma ka barem pen kan ma no ka ban sawan ka jong u jing pen pau arpo ke khot ka bi phong ka ban duai ta kam ta jong pi ka ne ka pod na pe jong pi wala pai dien no try wan pai no biang show try ka ne ka sngi
วันพายเนาะเบียงเสียนอุตรายดังคอดฟิวตรายอุนเป็นสเลฟิวตรายเป็นนอนกำฟิวตรายอุนระอุนกันตีฟิบารุนเล่กิตาเกยกิบคราฮารุบพี่พินนันละงอตัดฮาเลลูยางด้วยน้ำตาจงฟิงในกสงีฮาเลมดันบะเป็นรำงิงเป็นรำฟิวตรายเป็นรำฟิกิลากิบริเป็นรำเลยริวตรายตัวอุนเป็นรำฟิดเลยฮาเลลูยางนี้ด้วยให้ในกสงีกับมันตาฮาเลลูยตรายงาวันมันไอโง่ในกปอร์กับบคอร์ดอย่างนี้กิคนกิจามตรายฮอยกิลาเปดียงยังไงในกระดันกิจิงไพดีนกจิมกิจงกีก็ตรายฮาเลลูยตรายกิอาร์ตตีนกุมโนกินวันไพเบียงเชเมก็ตรายกิสโง่กุมบักกิลาเล่นยังไงก็ตรายกิสโง่กุมบักกิลาเช็ดกลายยังไงก็ตรายบักกิสโง่กุมบักกิลาไพดีนยังไงตรายงาติบอย่างนี้มีอีกดอนอดกิจงกีก็ตรายไอบักกินกิคนกินวันไพเบียงในกสงีมันไม่ดังอัพยังกีก็ตรายฮาเลลูยฮอยกิตากจิงลงแคร์เลสกิจงกีก็ตรายกิตาจิงลงทรูมอร์กิจิงมิจงกีกิลากุมบักลาก็ตรายเรื่องติบก็กันระตรายเมมาลงอุตาอุบวาดกิตากริวกันไทยกับบวาดยากตาเก่งกิตากสุกาบลาจานะตรายเมวาดอีกบ่เมเชมิกีกันในกสงีว่าลากิลาลงทรูมอร์ตรายเมเชมมากันในกสงีเรื่องบักันในกคูบอร์บันไงก็ตรายมันเป็นดอนกัมมันเป็นสเลอีกีนาโดในกสงีเกกิบริมกิลาเล็กเนาะเกกิมันชัวกิลากุดเนาะบันนาโดมันตากสงีกินมียาชัวกจิงเป็นเรมนามาร์บะเมมาลาเป็นสันกีตรายฮาเลลูยาไอ้บักจิงกมันกจิงสุกกจังเมไอ้ก็ตรายบักตากจิงถึงเงินกจมันซีมกันลองกับบัดดับฮักกีบักกินยาดากconfidence ablayกินยาดากจิงสงอชิลร์ได้ชัวก็ตรายดากตากจิงเป็นเรมในดากจิงเชปตีง่ายงูเอเมก็ตรายกับเมเป็นเอมินกิคนในกสงีฮาเลลูยาอุดันเวบะก็ตรายกับเมลาเป็นเอมอุลาไพดินในเมฮันเรกันในกสงีก็ตรายอ้อยอุนไพเบียงเชเมตรายอ้อยวาร์ตตีนมันวันเชเมฮันเรกันในกสงีฮาเลลูยาบ่าวตรายอีพีไพเนาะชูตรายอุตรายอุดังดอนกัมยพีอุตรายอุนเป็นสเลฟีอุตรายอุนเลกิกัมบะกจิมฟีฟินลองอุนองตองเบรียวฟินลองอุบชักรีฟินลองกันอุตาอุจิงกระคูยกิบะโบนกิมันซีมฮาเลลูยาวัดจุดโดมันซีมกิคัมเพร์กับเบรียวกับองกมโนพีเลยกิเบรียวกิองกมโนแล้วเบรียวองกมโนวัดกุมสไลกะตาอุตรายเอฟีบ่อุตรายมองเอฟีอุตรายเป็นสันเอฟีอุตรายเป็นเรมเอฟีอุตรายคอดเอฟีกันก็สงีฮาเลลูยาอุตรายมาเอฟีฮาเลลูยากระเตงกจงจีสุนองเป็นเอ็มฮาเลลูยาอาเมนบัดอาเมนฮาเลลูยาอุตรายเป็นเขียไอกระดอนจงฟีอุตรายเป็นเขียไอกมันซีมกจงฟีอุตรายเป็นเขียอยากลองเรียนกจงฟียาดกบอรันโดมันตากสงีอุจีสุเอจฟีฮาเลลูยาสับฟูนอย่างนี้พิลาอันวันชนิดก็ออฟฟิศรุ่งนี้ดอนนังนี้นดกสงีบาร์รุสิสัจจันจกตโยฮาเลลูยาก็อันนี้กันด้วยฟีบางอย่างบ่าวตรายนำปนนกามิกจิมฟีคฟลิชิบอนกินสกินโดปัดอาเมน